kat kajing I jonga te ngai I bagane ke film kapap kadai sha ta film ka ba itnat bat ka ba songkhya sha du kata bat kane ke film ka airu sibun ke snang ya kum ya ki kun sama lani ya ki bela hela san ju te hoi ngang lai I dalam ki jong ki kman I ke film bat kalong ke film ka ba itnat sha du kata kawe ka ba kham smo sho jingmut palat ka jing sngo ke jonga ngasno tenat pala di dialog kabai bakirina nungrum ila ai kane ke film ki dialog ki ba sngo tenat te ngai kublairu ya I producer jo kane ke film I bantai sokme ba ila la ban produce kane ke film kalong sya film ke tenat te ngakwa ba bangan serpat ya ki pajba warok pada dan lang kata kajing snow ban yarap kum yang ki para kasihi ini ban wan ban sati dua kicau mat ini ke film nang ba kinong snap film lane ki director kinong du mensim lane kinong du jingkermen haba ki snai kiwe pat ki film telang ba ka jing kersan ke jongpi balang ba ka jing wan saki ke jongpi dalam ki jong mat kinong snap film du kidang la susu ban dang trai sitom batang yo mensim lang ba ka jing kersan ke jongpi Kemudian yang bakal sultan hai kita dialog dengan film kau. Jadi kebentar kau film sultan hai dengan film dialog. Tapi fikirkan. Dialog kau ngangas sultan hai gini. Tidak arti lagi bagaimana mau teh. Tu dialog bang Isam. Hagoi kesingin seperti film jing sitom. Dan nangta tu boy bang kan kia ayu kita pop. Walau kau 10 kilo dang bak hai terpek sekum Itali. Teh bat segawai ka dialog ka baong ba imting ya ta ka pop yo le se ba insio yang nadin in like na ka jingsha thang rujok sneng ka pami na ka ne ka film hi kadai na ka benta ka jungi gi khna samla hawai I ka prathai bamta kidon sibun kino ki jing pensoi lane ki jingsha penbit ki jingsha sakran hano ki jingsha penbor yangi te kata hi kawai ba ngi kum ki khun samla ngim dei than ba ngin ko ngu bit dane ban supriang kat ya ke ba ki senrang lane ki kenthai ru kumju kat bagi ong te yo le se kailam sakajing bakra ke ya kajing im ke jongi namar hakane ke film I director jo kane ke film I bakir ina nungrum ila thau khnang ya kane ke storyline ba ka ne ka storyline kalong namar ba u senrang u aktor hi dei priu badakat kenthai te kumta ula penok sibun ki kenthai hakane ka film te kalong ru kum ka jing sneng la da phi pai hakane ka film te kumta ngakar pan na phi ki khon samla te hakane ka pathai ka bamanta pilong ki ba share ken yala ka jok ka jing Tanambut kejiyat kenthai jong ne u serang ada film. Jiyat kenthai jong ni senrang ula don lupa ko igalop dan nangta ula kuat kenthai yang segawai dan saungut orang bakal kat banga kan mau saungut kaitan hi dan kadang jiseng hi ya sama senang kenthai kum no mah kishen lang o kishen nang mah perthai menta kenthai kum ju hi long ban pikir ya cing macam Atau film betul batai kemiat kuno kena film kayat no. Kajing iya kena film mo iyo iba kum hang tak kajing long shen bang kajong kishen bang ba kum churu ka ajing sang ru tak kajong hilang iwe ba ro kan hai ba ndai ban tek ya kaburang ba kum churu ba kumang yo imo ne kata film ba wat ya ka khun ru pa shemai sho yo ban itu But ukwa ya ka kun ulep no usong lo. Mungkin kejik senang pa pila berkentul lah. Kajing sang la kana ka film ka mang yo I te kalong ba ni kenthai man iwe pa iwe ni dan kam